Kabor district ka is kasihir kan pentrai kam no ya ka special intensive revision na SIR ni kathup jing pentamai kerteng ya ginang thebot ka bakarpang nadul asya ka ski ka lai phau tarik ujileu aja phunreu kan banne si bnai kanthi hakne ka SIR ki boot level officer ni BLO kin lej ban sam form shaman ki thlewing ha ki si haja alfoi tali ki polling station ha ka district ki badon khatnyau tali ki constituency MLA ban pendap ya ki kerteng jong ginang thebot hakni ke senjam ki BLU kin sam ka form bla pendap lupa sya kin thebut ibadon lupa ki keteng jeki nadu ahja san nadu aja pusan wada additional deputy commissioner ka iska siru ba roni walang laong bakitu ki mempendap ka form kin jak keteng batkin omyo thebut sundon ka thup thebut kan mi haka nyau tarik risau mtau snem hakani ke SIR gitu ki bomdai hok kinong song sinong kin sya weng no nakathup nong thebut katkum ki election commission of India ki don khatwai tli ki kot kisla ki badon kam ban submit ban pensisya ban yorong kum ki dong thebut ki khat atli kot kisla ki ba election commission gra bu ban penbiang ki dai ka identity card ani ke pension payment order jong ka sokal preng ka sokal jila ani ka PSU ka identity card certificate ke ba ai ka sokal India ni ke bos sokal ki bank ki post office ki LIC ki PSU shua ka si tarik benai bhenyau khat khnai spa pra phunyo nang ta ka birth certificate ka passport size ka certificate ba pas matric ni ki jingpuli na ki buat sebat university ka certificate syong nong syong snong ba yo na ki bos sokar ka certificate long try ya ka khendau ni ka forest right certificate ka certificate OBC SC ST ke National Register of Citizen, ke Family Register balai ke bersokar, ke certificate cekar bala pensisya ke bersokar, wa Aadhaar card tang ban tip ya obreu om kum unong syong snong. Election Commission juga dari India, aku bahkan sedang ke SIR, aku ke kita kecuni, ya kata ke trading, ya kata di electoral registration officers, di ROs, di BLO supervisors, di BLO, di lada penong la bonsin, nambah di bersih benda hari ke SIR, tentang di RO, di BLO, tentang di bala, tip benya hak di bat ke SIR. Di kumba fitip ba nado la shai ke sini ki BLO kin rong haman ki longye hapo ke East Coast district pada ka jela hiru baro ko bay hapo bay day but the enumeration form but ya ba nakal yang jogo district administration ni kerpa jur ni kerpa red ye way nong thak vote man la ki tiu yeng ki badon hapo the East Coast district bakin shimkhia ban pendap ye ni enumeration form pada ka ju ko bakin submit ikini enumeration form syaki BLO. Ki BLO kin wan license laiwan. Sya ki yeng kisem jong kinong kap vote but kiri ban shim yakani kalan. Nama license laiwat kin wan hakaba dada kidon kinu kijing bam smutho ani kijing bam nang man pendap ikini ki form. Ki BLO jungi kila ayo ya trading da janai hakaba kila banyarap ikini ki baik ki jungi dek se ki bam nang se ki thai nong pendang ban pendap ikini ki form no ban pendap ikini ki form hakapor ba ki ya ye na kerpat sa si sien pan ba yakani ke enumeration form ba kinum smopha ban shimkhia ban submit ikini ki enumeration form na balada phim submit ikini enumeration form yaga kerteng ka jongpi hapo ka draft electoral roll ka bangit sepeni hognai august kanum don di kumbala bukha di EDC mentan kalong bang kerpat sehisen ya baro kinong syong ke beladon ya kerteng hapo electoral roll jong arjar arpusan bakin pendak ikini ki enumeration forms but lada kidon kanu kajing kimde ban aftertin bakin phone lagi number bangila ada ai lani bakin phone shaki BLO jongki lani ki BLO supervisor jongki but what ki ERO jongki ro badeki electoral registration officers dada kidon kanu kajing hakbe de bat kajing pendap ya kanika enumeration form hadin jong kajing pendap ya ka enumeration form kan sedon ka rationalization jongki polling station lada dang don kamban pendai kan sedang hak handai terik benai Julai arjar akun real nang draft electoral roll kumangala ong bentan hak san terik but hadin kan ipat kan sedang ke period hak ba kini se file ke claims and objections tila dala dadan manu hak por ba ya yang ke BLO ki miss out dan ga kerteng jongki kamdan kimde bakin puslai
kadon kapor hakaba ka election commission kala ai ki kala na do santarik jong benai August hadu ka Tarik jong benai September hakaba kinwan mi ban ai rengkat nom ikut isla ki balesi maki ki kwa ban ai rengkat bak enumeration form ka jongki nang ba kinum do ya ka terteng ka jongki bangong kapor ka electoral roll na syukuran penting haniru ba ngilada penlong atli ki jingalang bagi sen-sen partai bo ka district ka jungi bak hakani ki jingalang ka bangila long ila batai syai ki aka ka proses ka be bak ka SIR bak jipersyang juga district administration bentik ba uno lani kalu uno ka badi hong ba ka keteng jungki ka badi bandan ko ka electoral kanne ba uno lani kalu uno bam di hong bandan ya ka keteng jungki ko ka electoral in bengno yaki kabaar nga ada penong ro ya kajinya lang bagi dorbar lang haka level jong ki electoral registration officer bo kitim ke iskasians kadang khatnyo kali ki assembly constituency but haman iwe assembly constituency dan iwe electoral registration officer hakba electoral registration officer lani electoral registration officer kila ada penong ya kajinya lang bat ki dorbar lang nang ban yo ai kajinya trilang ka janai bat ki dorbar lang bantai ba hakapor ba yang kali ke SIR kilo gino ba di hok kinum do bandan ni terteng hapo ka electoral roll kidon ki ba kuslai let's say ki bandan hagani ka por ba ya in ki dia lo kin dokam makin kuslai nomor ya kani ke innovation kila na pendap ro online ba kani kila mande ba ka ECI net ni kerpan ki pa in chong lada kidon ki ba yang ki bahasan ki parok parjor ki ba phi thu i thau ki ba le se ki num dan ha kani ko por ba ti ya in ki BLO smup ha ba phin pentet ye ki nam ba chok ni kala thai ko bor ta da si ba ti la ban pendap ro ye ki ni ki enumeration forms online lin ba jong ka ECI net am bala da ki dan ko no ka jing ar patien ki la ban phone ji ni helpline number ye ki ban la ai shafi bentan ba ha ka por bolong tre ki la ban phone ya ki ni ki number ha ba ni la bu ya ki officers bagi staff juni har ba kila ai juba har be de bat kanika SIR process but ka khadu kalong ba ya ka electoral roll ka ba khadu an penni ha ka new peritu Oktober arja arko rio but kani kalong hadin manila da thailand ya baro kinung song balada pendak di enumeration form but bangla ada tindak di hearing maka terteng jungki tentang for electoral roll ngan bandiang kajing penong ya ke SIR kamdei bangin bank di terteng bangin bangin kentup lang ya baro kiba day hok ki bom day hok pa let's say ki bala platno ki bom sa shuk shakani ke jaka lani ki badan arti ki terteng hati wegi constituency but let's say for east coast district ro kani ke SIR kan pek ba anla membeng no yaki terteng jungki Kumu pinne paling sifu ba penting kin dan di top di sama top ba ni ni syok. Kono kom pinne. Handil kita. Dina tu kadang mila penlong ya kajingalang bat ki seng-seng pertai mila penlong ya kajingalang ro bat ki dorbar shno. Kini di certificate ke ba muni di yo. Na ba ECI kalau ada bo khatwitli ki kwat ki ba lani ki dulir ki ba ki pai ba ki la ban ai hakapor badon ka claims and objections. Ni na lor kata ni bandiang ni pando ya ke certificate na ki bo shno. Nang ban la ban pensisha ba ki ni gidi ginong shong shno ba ki bala itho ithau di dagal yang jong ka shno. They have really but the certificates let's say ba ana kinu ki shno ka badon kanu ka jing artaten ka be dei ban ka jing thok ni ka jing shisha jo kini ki pat islam ha ka por bangi penlong ya ka hearing kum ba julong ha ka por election kindon ki booth level agents lene kita ki ba mi khpa ki seng sign perthai nang ba ha ka por bangi shin ya ka hearing kan long ha ba shit ha ba shai ha ba ui kan da don kanu ka jing artaten haka hearing ban pek ba u la ni ka kinum do ka terteng jungki ka electoral roll ni la da kim di hok ro badi ban weng na ka terteng jungki na ka electoral roll Ni sutho bagi iskasios ka bentaro. Drumoda. kumbala batai sai the deputy commissioner juga East Castle district ni ka SIR ni ka exercise barok we ka long ban pek bagi badai hok in bani ka terteng ka electoral roll dilemma jong ni ka SIR ni lada Sinkhia na kalyang ki jong kinong song snong haban pendak ki enumeration forms ba kunjuro ban sinkhia ban pe bagi kerteng ki don ko electoral roll but da kajing ban rap lang jong ki sang sang partai ki ba kasya ka election commission ka ba kan don ka ha ka SIR
kejimdan benda kejumki naduk pasdang naduk enumeration bak ya iye ki BLO haduk apa por hian ro unju kani hi kal adai ke sistem ke bangila menong hak ban pek ba tinong chong chong badi hok man yo kin yo ban kitu pat bam de hok man yo inveng ke kateng jumki na pop electoral